Ketika mas berkuit, yang doain nak pentas, jeng temu jong, kejeng kau jeng kia, iba Anthony, nong dok nong light. Pat nak pentas, jeng tap rasnem, jeng itu kurim. Jeng sim jeng ruai sang mas berkuit, nomor lai spak sakulah.
ko para bangit ko para lok hagan sngi kamtam hagan ka mas bukut ni duai kamtam ya I Father Nicholas Mayong iba mata ke sngi kedega lengku leneka anniversary jong kecing penkentang dok soblei I mata de kesnem ke basipo nadu bai la kentang I de iduai longba ujisu haka Eucharist bukut hagan ka step ba kajing long lengdok jong I ya ka ba ila IT ya kajing im jong I man sekri ya utrai med man sim na ka banta banyalam ya ki pa jong blei syau bakane kajing IT jong I ka long ka ba seiso ba ya kane ka ministry ya ka ba ila IT ila sim la priang ya ka jing sa skor ru wan ong hoi ya ka sur ka jong blei bahkan ai ya kecing kemen ai kecing tengen ban ngi duai ru hakan ke sngi na ka banta ki ba haying hasem jong I kamtam ya baro ya kamtam ya imei ipa jong I bad ya balaklat bakin tupoi sya kecing kemen pemcukut rengkat bu utrai dia hakan ke mas bukut da kecing kersan jong I da kecing duai kamtam kecing duai lang long bajong kene ke mas bukut bangin nang yai kersan ya I Father Nicholas Mayong ha kene kecing sekri jong I ya blei ba indupla ban IT berbalang ba ka kti jong I ubun ki breu kin du yo ya kecing pensle kecing pen im ya ka man sim jong I ba kin du poi sabeneng lang ba ka sur jong I ba ki breu barak khat kin du biok sngau pat kin kala ka pomot ba ipen bena ya ka ktin ka jong blei haki tidak kene ka jing thmu to ngin rung ha kene ka mas bukut but ba ngin duai na ka bantai jong I kam tam e Amen. Ringkat bat piru. Den mata kedau hagane kesngi ko hanmen ko para ngi dang don kam ko bor ko jung blei ngi don kam ko jung isne ko jung ich ko jungu knang ba mangi ngi la ban le ya ka e ko bau blei la IT yang ngi ban le kham tame ko bau la khot yang ngi la ne ka ne ko jung ai ko jung khot ko jungu ban sakri yu den mata kedau hag jung long breu jung ba jung phi bon sin ngi long kita ki breu ki batlot ngi klet no ya ka ta ko jung khot ko jungu ngi klet no ya kata ke jing dawa jungu ban le ya kamon ke jungu bon sen ngi le ya la ka jong kamon bon sen ngi le la ka jong ke jing sngutu da la ka jong ka boy ka bor den mat ka daw ha kan klemat to ken ngin phai so trai ngin pan map na ka banta baro ki to ki por ki ba ngi la pan khen ya kita ki juban lak ki ba ngi labu akhmat jungu ai bo trai un map ki pop jungi ai bo trai un pan khoj ya baro bajing mong ki pop ki wan ra ha ka jing em ka junga ka jung phi kum kada ka jing kubur bangi long kinong pop hakmat jong trai to ken ko hamen ko parangin pen mab na u khnang ba manga ma phi ngin long sisa kita ki bro ki bukhoj ban simbenta ha ka ne ki jing maya ka bakrao nga phla hau blei badan bor baro badia phi ko hamen ko para bang la le pop shibun e da ki jing prakhat da kiktin, da kikam, da gijing leklet, da gijing le palat junga, da gijing le palat junga, da gijing le palat bakraw e junga, namar kata, akar pat kamaria bakhoj, kabayai sa gathe isoti, ya kengel bat kirkhoj, badepi ko hanmen ko para, banduai na kabanta junga, how try ulay jungi.
Ublay badan bor baro unis na yangi mandalama bigi pop jungi unyalam yangi sha kaching bom jukod. Amen. Good try to Israel. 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 Good praise to Israel. Good praise to Israel. Good try to Israel. Good try to Israel. Good try to Israel. Good try to Israel. Uromu beshatro. But I can know Jesus. I keep in real battle. But come on now. Duai hakane kesngi giduai kerpang na gebenta ki dikan gejengi bensa penkentang lingdo ha katedral ha Shillong Archdiocese kerpang giduai na gebenta udikan David Nongrum ona kaseng MSFS mama iru insa syapan ketang hakane kesngi I David Nongrum badai naka Parish Mowbray naka Balang Shnong Mauthai Giduai na gebenta jung ba ma iru kumju ublay nang ai kata kejing khoj habaw la khodi ban chakri u lengba kanega jing kentang leng do soblay giduai ru na gebenta ki kimi ki pa ki jungi giduai na gebenta baro ki hanmen ki para ki jungi na gebenta baro ki nong lebha ki bala kershan yangi habun ki rukom habun ki liang kat bang gedang yala ka jing pat kum juro kat bang gedang syakriyo trai ha ki jing khot bapher ki junga ki jung pi kok pa ba khoj meu ba klem kano ko hok jonga melajit yanga na ka banta ka jing yalong ka wei bat ka jing long leng do bom jukut jong kres jong me na ka banta Kashakri ya kabalang jong me to ai ba ngan long unong yalap basithram hanrei uba jemnut jong ka gospel bat ban shem bangalong unong panyaj bahok ya kijingmaya jong me dautra jungyu Jesus Christ kon jong me uba embat basansa rain card bat me ha kijingilong ka we jong amen sim bakhoj ublay jinom la jinom amen. Kalong kabaim, bat kabadon bor,
ka kham nep bania kanu ka white lam arliang serti ka prung jiliu bat ka phia nut ya ka mensi mat ka do nut ya ki mat bat ki clench ing ka bishar ya ki jing perkhat bat ki jing thmu jong ka do nut omdan ei ka bari na u ki ei baro ki long ling khuj bat ki pau tingkreng ha ki khmat jong u ha uba ni dei ban ai jing ken te namar ni don uling do rangba uba kraw uba la yai ling ba ki beneng u jisu u khun u blei tongin bat skem ya ga jinget bangi phla namar nim don uling do rangba u bom la ban sngelem ya ga jingklot jongi henry u bala sha tenju kumangi bun rukom pen ban klem le pop kumta tongin ya le da ga jingshania shajan ka khet jing ai pan yo jing isnei pat ban shem jing ya rap ha ka por jing don kam kaktin jong try Isongo yau blei. Himna ka sam kat kendai. Nakanomban ruspa kendai puwe. Ruspa kendai puwe. Yang rai antifon pasau kita kat nyau terter lubukut. Badai hukum mutra, kipen kmendon ucami, kaai utrai kawajanai kaai sing imensi, malashanya kaai jing sadu bashida.
ka kupar bapha si ki paduk pena ya ka ciplai loy ya ki ba don ha jing te koi di Utrai udon ringkat bat pi Ringkat bat piru. kajing pule na gospel bakoj kat kum u Markus Kaburom me ko kabir try hakata kapor u Jisu lalej biang syarut kaduriau bat upaj belen ulayalam saudong jungu badul hikai yaki tekat ba unang yaj layo i yau lebi ukun walfius baushong hakaying ap khajna badul ong hau to bud yanga te ulayeng joj badul bud yau te kat ba udang shong yabam haying jong lebi bun kinong lum khajna bad kinong pop kilaya shong lang badu Jisu bad kisenran jong u namar kiadan shibun kibabud yau habakistat an kiba nagi farisi kilayo i bau yabam lang bat kinong pop bat kinong lum khajna kilakili ya kisenran jungu balei u yabam lang bat kinong lum khajna bat kinong pop habau Jisu layo sngew yagata ulong haki kitu kibakot bakhya kimdan kam yaw nong penkhya hanrei kitu kibapangken ngam syam lawan ban khot yakibahok Henry Yaki Bapop ka gospel Jong Utrai ka jingiro yame ko Chris ko hanmen ko para menit kabang adang penkrek na kabanta kana kasngi khamtame ngadang pule ya kana ka gospel kaba ngipule menten hang ni kapan kan mau yanga kadai keju ke gospel kaba ngala pule suppose nam menchua hakapor ba pan kentang yanga ngam sim jitsu da kawe ke gospel hadin ka mas banengkong junga namar ba kadai kene keju kethik ka gospel ke bawan hakato kesngi ba ngapule ya ka mas banengkong de ka mas aingu junga dan mata kedau yole se de ki ju ki pon lai teli ki pon ki ba nga la kren ha ka to kasngi ka ba ngai thu khana nangkong na sabe kumuleng do namar ngitip ha kasngi pen kentang mo ngim yolat ban kren ban itu khana han rei tang ha kamas banengkong kamas aingu ngi yolat ban yatu khana yole se de lai teli ki pon ki ba ngadang ken mau malu mala ki ba ngakren ha ka to kasngi ngakwa ban pashat happy ha kanai kasngi rukum jo ningkong ne sabe ngasngo ban pen pau ka jing yoro yo blai na ka banta kanai ka jing khot ka baul ai hanga bat kum jo yang i wei pai wei ka jing khot ka dei ka ta ka bor ka bamayan ka jungu ka bamanga manga mapi ngim la bas nutu ka bamanga mapi ngim la ban muidur yaladi ngamla ban muidur bangalong uling do menta ngayang akhmat jungpi ngayolat ban tre ringkat bat pi kinong mau khlam ngamuidur hanre kadai ka bor bamayan ka jungu ka bawla khot yanga bangala ban poi hagi jaka baper ban syakri yu den mata kadau habanga pe yala ka chong ka jungem ngajit ya kamoto junga lane ktin im sngi junga ka ba naga gospel jung Lukas kalonong ka ba iwei ka line ke bah nyopusan hoj kane ka line ke banaga gospel jung Lukas iwe nyopusan kalong ke bajrong hanrei ngapel lengkot ya ka kumni ka bong kumni ka kum ka gospel da ke jing rublei bat ke jing lohok hakmat jung u baro silenter jing im junga da ke jing rublei bat jing lehok hakmat jung u baro silenter jing im junga kine kide ki line ki ba naka gospel jung Lukas iwe nyopusan hanrei ngapel lengkot no yakato dagbong kumni syakri yotrai dagajing ij bat kahok
kini kitin em sengi ke bangajit suppose nem mensua ko hagas haba lapan kentang yang kum ulung do soblei ko hanmen ko para kat kum ke gospel ke bagi sneu menca commission ka jung utrai habawan sakane ke perthei kane ke ba nilapule na gospel hakalan ke ba khaddo ngam sem lawan ban khot yaki bahok Henry yaki bapop kadai commission ke jung utrai habawan sakane ke perthei ngam sem lawan ban khot yaki bahok Henry na ke benta ki bapop kajingwan jung utrai hakane ke perthei kadai na ke benta jonga bat jung phi ki bapop kumjuro kajing khot kajung utrai yangi kiling do kajing khot kajung utrai ya kiruniam ki brother ki sister kajing khot kajung utrai ya kireng ba balang lene kinong trai balang baper dei na ke benta kane ke commission ke bau jisu lawan ban pendap ban penurlong lane ban penjeliu ya kane kajingwan jung u jisu sakane ke perthei ya kane commission ke jung u ke bau kumni ngam sem lawan ban khot ya ki bahok Henry ya ki bapop kane kadai commission kajungi iwe paiwe kum ke Kristen om dei tang jongi kiling do Henry jongi baro ki kon Kristen kane kadai commission ke bamanga mapi ngi haban sim ha kajung em jongi baman lakas ngi dei mata kedaw habangi sim ya kane commission ke jong utrai ngi dan kam ban le lane basnuthu ya kilai teli ki ba ngaku aban ya phlu jimut bat phi ha kane ka khlemat ningkong ne sabe kumba ni ong aktin pareng perfection is not requirement to follow the Lord kata ka jinglong bajanai kata ka jinglong mapura kamdei kata ka jingdawa ka jong utrai bangin long kita kinong bud jongu Henry utip uyoi ya ka jingbom janai jonga ba jongpi uyoi badotip ya kata ka jingduna ka jonga ka jongpi ka jingtelot ka jonga ka jongpi Henry u khot yangi Henry u jid yangi ban pendep ya kene ka mission ka jongu lane ban yai peteng ya kata ka kam yalap ka jong u ban khot kham tame ya ki bapop ban wan phai shu den mata ka daw habau la khot yangi habau la jid yangi na kane ka jing tulot rengkat bat kane ka jing tulot bru junga ba jung pi ni hab ban nang yai im ka jing em jungi sha ka jing em ka babha strive for a sanctification and perfection ngi hab ban yai ne ban yai im ha kata ka jung im khut ka jung nga ba jung phi ngi nang hab su ban yai persang ban nang pen khut ban nang panjanai yalade ha ka jing duna ka jungi ha ka jing telot ka jungi ngi hab ban im ka jung im ka babha ka jung nga ka jung phi ngi hab ban nang yai le persang i kata ka jing snu bangin yo i kata ka jing pen khut na kata ka jing duna jungi bangin la ban le ya ka mon ka jung blai ha ka jing im kham tame ban yalam ya ki wei leng ba kata ka jing im khut ka jing im soti ka bamanga ma phi ngi em ken mau ning kong na sabe utrai khot namar ba philong ubriu bajanai utrai khot namar ba philong ubriu bapura ne ubriu ba dab ba biang Henry uyo i ka jing tuna ka jing telot ka jungi khot yangi ban long kisenran ban long kinong bot Henry ngi hab ban nang yai em ka jing em jungi sha kata ka jing khot ka jing soti ka jing loloi bat rengkat kana ka jing khot baling ba kana ka jing khot ka jing em soti jing im babha jungi ngi nang kring ya ki wei kham tame ya ki to ki balajano ya ki to ki nong pop pan wan phai sau trai kanai ka dei ka bading kong ka ba ngi haban snuthu ya ka jing khot ka jung trai ha ka jing em ka jungi ka ba ar kan mau kumba uneu levi haba ula snap ya ka jing khot ka jung trai u bot ya trai u ai ka jing khawai ha ka jing em ha po ka ying ka ying ka sem jung u na ka ban to trai bat ki sanran ki jung u ki nong bot ki jung u bat ngi i don ki kan hun ki bade ki farisi bat ki start ain ki wan ban persha ya ka jing le ka jong uneu levi ha ka jing em ka jung a ka jung phiro ha bangi bot ya ka jing le jong trai ha bangi em ya ka jing em ka jung i kat kum kata ka jing khot ka jong trai kan mau don ki beru ka persha man ka por don ki beru ki ba pe su ye phi man ka por don ki beru ki ba penrem ye phi man ka por don ki beru ki bansa persang ye phi ban pen telot na pen julor ya ka e ka ba phi le kham tame ha ba ki yo i ba phi le ka ba bha Henry ka jing khot ka jong trai bar ka jing le jong neu lebi ha ka gospel ba man ta ka sngi ngim dei ban perwa
kiwei yolese ki persang ban penjat ya kerteng jung pi haba phile bha wala da phimle ke basniu kinsa kren keleng nak banta ha ke nak banta jung pi sepang ke jing sneu Henry kan mau ko hanmen ko para ka jing khot ka jung tra yengi ban le ke babha wala da kiwei ki penram yepi wala da kiwei ki pesu yepi wala da kiwei ki mnyau ko de kata jing le bha jung aba jung pi Henry manga ban ma pi pan nginang haban sakrio trai da kata ka jing ij bat ko hok ngim dai ban perwa ngim dai ban ting ya kata ka jing penram jung kiwei ya kata ka jing pesu jung kiwei Henry nginang haban yaile ya ke e ke babha ya ke e ke bau trai la khot yang ban le ban em ke jing em ke babha ban sakrio trai da kata ka jing ij bat ka hok haka jeng em jengi ban khot yaki wei shao kabalai pat kaba aku aban pasha depi hakane ka klimat ka dei kane kan mau uneu lebi ulong krong khajna ulong krong khajna ukloi bandu yala ka jong ka kam ban yo yau trai ukloi ban i yala ka jong ka kam Jongu ban lum khajna ne ban yo ka paisa ka tangka tang ban bud yaw trai tang ban yo yaw trai haka jing im ka junga ka jung phir kum ju ngi dei ban le ya ka ne ngim ngi dei ban kloi ban du no yala ka jong ka jing im kham ta me om dei ka jing im ka ne ka bang im man ta han rei ka dei ka jing im ba pop ka dei ka jing im ba sniu ka dei ka jing im ba tlop ka dei ka jing im ba duna jungi ban yo yaw trai He lost his job but found Christ. Hakitin parengi ong. Mo kumju hakajing em kajung hakajung piladangi kwa banyo. Yau trai hakajing em kajungi ngi dei ban long kita ki bakloi ban i ya kane ka perthei. Ngi dei ban kloi ban i ya kajing subha jong ka perthei. Ngi dei ban kloi ban i ya kita kajing auria lene kajing sneu lene ke e bangadon hakajing em. Kohan men ko para kine gede gilaitali kimat poson kiba ngakwa ban ayepi hakane kasngi. Dan mata kedau mentajar halaga jong ke denut halaga jong ke bensim ngin duai halade ngin pej ngin puson halade utrai lakhot yangi nak benta ban yai piteng ya commission ke jong u kham tame ban khot ya ki bru ki bapop ki bru ki balajano shao u khot yangi ha ke jing tolot ha ke jing duna ha ke jing bombyang jungi hanrei mangi pat ngi ha ban nang penpura lane ban penbiang yaladi da kata ka jing im khoj ka jing im soti ka junga ka jong pi Nim de ban kuslai habangi le ki kamba baha ke jing em habadan ki bru ki ba penrem habadan ki bru ki ba peitsu habadan ki bru ki ba kren khana lorni nak banta junga jung pi hanrei ngidang haban le bha ha ke jing em ke jungi ngidei bilong ban long kita ki bru ba kloi ban du ya ke e ke bangi e ha ke jing em ya ke e ke ba ngisu tenan ha ke jing em ban yo yo trai ha ke jing em ke junga ke jung pi and your Jesus Christ. Amen. Trong ngin pla hila ka jong ka chingej ngangej au glei pa ben bor baro unong tau ka beneng bet ka kendau padahal Jesus Christ kun mamarway jungu utrai jungi ya balapun naman sim bakoj ya balakana kamaria thesati ya balashala ben apo pintus pilatus lasanar panayu laya balatevyu ya sibayab hakasni kepala lami pad kabayab ulaki shabneng usong shakamon blake pa dan borbaro nang tawan pat pembesar ki bim ki bayab ngangai haman sim bakoj hakabalang kathalek bakoj ha kajing salok kerukoj ha kajing map ki pop ha kajing ipat kado but ha kajing imbom chukod amen Laispa Nrukusan Amen.
Kedua ko para bagai jingknya jenga bajung pi kalong bapedang hunak madu bleu pa badan bor baro. To try priang jingkinian kikti jongpi na kabenta kajing ro kapuram kakateng jungu kajing mentoyingi pada kabalang buku jungu baro kowe. Ngiterwa hami ya kajingknya kajing ro kotrai na kabenta kajing penklan ya kajing syakri jongi kenang ba ya kata kebamela ai hangi wat langi long ki bombit dor men snowsen ai ban poi sha kajing janai dau kris utrai jongi amen. Utrai don rengkat bat pi Ringkat bat piru. token tu yalaki danut Ikan tiu ki shau tong try. nang utrai blai jangi Kashong hok bat kadai. da shang kalong basong hok bat kabadai kadai ti jingi bat ka jing panem yangi haman lakapor bat ka jaka banangu yemi ko kan rat ko pa bu khoj ko blai badan bor bat bom chukut namar ngitip bakadai ka buram bakrau jongme bamelawan ban yarab yangi ki bru ki bayab da ka jing long blai jongme bat mel ai hangi ka jing pan khia ka ba pan laj yangi na ka jing yab da ka ba pan kala ya ka jing long ka ba yalam yangi sha ka jing talot bat shakalat jong ka jing pan em jongi da kris utrai jongi leng ba jongu ka kan hun jong ki angel ka mane ka borom jong me bat ka kamen nakmat jong me shu jinam ngi kar pa ya me to ai ba ki sur jong me ken ya so bat ka jong ki hakawe ka sur jong ka jing ra ya ro kat ba ngi pan bana. Da sham belong bukhoj ko trai ka thame jong ka jing khoj baro namar ka chang iker pa ya me to pan khoj pan kantang ya kine ki jing terwa jongi da ka ba pha ya man sim jong me kum kam jer halo jong ki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hakapor baladino ya u badala kamon snebha ula panyang ya ka jing sha shutam ula shim yukpu bad bai ngu yami ula kedia ya u badalai hala gesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya keba NIT na kebenta jongpi. Ha keju korkom enda lalaya bam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ulai hala kisenran u ong to shim batodi na kane pibaro
Namar kane kalong ko khuri jong kasnam chunga jong ka jutang bathamai batbom jukut ya ka ba en penmi na ka banta jong pi bat na ka banta gibabun na ka banta ka jingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngait Kata sin Bagi bamyune upun Bagi dinakani kamuri Lipen benar kajing yap jong ni putro Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya berkajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yukpu jong kajing em bad ya kukuri jong kajing penem ngi daingu adam namar melanyu yangi kibabit ban yang khmat jong me bad ban sakri yame da kbas ngred ngi karpad yame bangi kibayo benta hakamat bad kasna mokres ngilong kibala panitali kawai daw men sim bakhoj Token mau kotrai ya kabalang jong mi kabla priang hasatala kaperthei bato penjana ya ka ha gajing it rengkat bado Francis ukpa baku jengi wulbad marwen yu bishop jengi ka kanhun ki bishop bad baro ki lengdo token mau ya i Justin Marcus M Teresa Mayong kisakri jong mi ya ki ba melakot salade na kanai kaperthei to ai bamaki Kibayolong kaway badukun jong me hagajing yap kum kajungu kinyolong kaway ru badu hagajing me pa jungu token maulem ru ya ki hanmen ki para shenrang bat kantei ki baliat ya da kebekermen ya gajing me pat bad ya barok ki bakhlat no hagajing isnei jong me to pediang ya ki sa gajing sai ka khmat jong me to isnei yang ibaro ngi kerpat ya me baringkat bad kamaria thesoti bakhoj ka kmi jong blai ujasa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro kerkhoj ki balapen snu bahaya me pateng lapateng ngilong babet banyo bantalem ha gajung embom jukut bad bagniro bad pandan burom ya me daw kun chung me uji sukris Dau lembadu badhau kan long hame ublei ukpa badan bor ha gijing long kawe jong men sim bakhoj barok kaboram bad gijing yaro jinom la jinom amen kumbelah hukum yang i daw nong penem bad kumbelah hikai ngi rektin blei ngi nod ban ong kok pa jungi ba habneng kalong kabakhoj akarteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha ka khandeu kumba habneng tai ngi mencha ka jingbam jungi ka ba hala kasngi batamap yangi kerengkang jungi kumbang rugi map ke beles new yangi padwat yalam yangi sha ka jing pensoi henre tapanla yangi na ka basneu tapanla yangi kotrai na ka jing sneu baro Toa hagajing sebon jong me, toa jing suk jing sanya kisngi jungi, kenang ba, da gajing irap gajing isnei jong me, ngin laaj barabo nagapop, bangin yo jing yada na gajing jenjar baro, kat ba, ngi dengap kemilanti ya gajing kerman bakhoj, bad gajing wan pat jong nong penyem jungi, uji sukres. Namar kajong me kalong kahima, kajong me kabor bakaburam, jinam la jinam. Kotra Jesus Christ me belong haki apostol jong me kajing suk ngai phi kajing suk junga ngai phi wat pe yaki pop jungi hanro ya kajing e jong kabalang jong me bar ha kajing sabun jong me tai ha kai kajing suk bat kajing atali kawai kat kum kamon jong me mami ubim bat basan shar junom la junom amen kajing suk utrai kedan barabor rengkat bat pi Rengkat bat piru. tongin ya terwa ya kada kajing suk iwei ha iwei pat kajing suk bat pi
hak mi ukun lang broad jong oblay hak mi ubakid no yakipop jong gaprathe suk yangi balashakot shakane ke jing khwai jong ukun lang broad ko kan rat am shong hok ba man rung hapo ka yin ge chunga han re shong kan tin ka man sem chunga kan sakhia hi kemat bat kasnam kris kan ribat kan ilam ini sha ka jing em bom jukut amen. Barchi spa kandai pusa.
Batian Du Shem Do Nu Jong Na Ben Long Ya Ka Ka Ket Chong Ne Jong Ni Do Ai Kan Long Jong Mi Ba Ho Shi Da Ya Mi Ban Nu Ban Dem Ban Ban Ma Ni Ya Mi Ban Nu Ban Dem Ban Ban Ma Ni Trai trong ca kêu cu im lệ ba la man ma ki yang a shami ki la Jisu ba i ya ki to ya sha paradise chinklen ya ki ya la sha paradise chinklen ya ki ya la Jisu ba i kolok jong ki ba re wan shang ba ni en triet yang lang en sin ba jing lui lui jong ni wat sha kan ti ha lo jong ni ju nong do long u sin ha lo jong ni ju nong do long u sin Iro yame ko Jisu, Isngo yame ko Jisu, nakabanta ka na kapor, nakabanta ka na kelamat ka ba malayangi, kam tame melarung, hagadanor ka jing iway pa iway, lengba ka na ka Eucharist, hagajing long dok ka jing long snam ka jing me. Jisu bi isngo yame nakabanta ka jing nakabanta ka jing batkarpange ka na ka jing khot ka ba malayangi iway pa iway, balong ke chakri balong ke senran balong ke nong bot ke chongme pan priang ya ke gospel ke chongme kham tame bangin em ya ke jing em ke jungi na ke banta ban kring ban khot ya gitu ki balajano kinong pop ban wan pai shame Jisu bi ibu akma jume baro kinong le bha ha ke jing em ke jungi ki bala pen he pen san yingi ime pa kinong hikai ki ba lapai lakmi yingi kat bang gedang pen kre ya ke jing em ke jungi kum kita ki se apa seminary ki keran bap ki jing long bap her ke jing pen kre jungi nak benta ke jing long leng do nak benta ke jing long roniam ka jungi blai trakan rat kerpang ngai ka ngu kadam nak benta ki na ki pa ki jume ki bala duai kerpang nak benta junga ha kana ke sngi ai mama kiru kenang yo ka bor kajong me kajing eight kajing isnay kajing shine kajing klein kajing isnay kaba kidon kam hapo kayeng ka sem kajong ki kurku kurdo yaki long ying long sem kajong ki kumjuru yaki star ke balpan kre yakane kesngi yakaduan kedepat ai bama kiru kenang yo kabor kajing klein ha kajing em banang ya shai kru yeme haki commission ke bagi simti ha kajing em jongki play track and rad kurku kurdo yang iway pa iway hakan kesngi bad hakisngi banwan jong kajing em kajungi ko hanmen ko parakum kada kajing sngungu kajing iro how blay tong in duai kajing jing like men jubilee arajar arpusan kok pau bahabneng ai ba kajing kabamel ai hangi how kon jong me Jesus Christ u hanmen upara Katolik ding jong kajing kabamel kelang hagidano jungi Daman sem bakoj ban kersiu biang hapo ya kajing kerman na kabenta kajing wan jong ke hima jume to ai ba kajing jume kan keladur yang sakinong bed bom juthai jong sambai jong gospel to ai ba gitu kisambai kin keladur na syapo kalong breu kaman breu
bat ka prathei kamariang baro ha ka jing khmelanti batikana jong ka beneng batmai bat ka prathei batmai haba andala job chiao yakibor jong ka jing sneu kaburam jong me kantan shan junam trai ba ka jing e jong ka jing lekmen kan kresil biang hapo jong i kipel grem jong ka jing kermen ka jing angnut na ka banta kispa beneng trai ba ka ta ka ju ka jing e kan pan priang ya ka jing kemen ba ka jing suk jong u nong suspa jong i hasatla ka prathei hame blai jong i yaw bala karkhu junam kalong kaburam magajingero junam la junam amen kok pa jungi ba habneng kalong kabukoj agarteng jongme wan ki ma ki kalong kamon jong mi hap do ma neng try ngi menta ki jung bang jungi ka bahala kasni batama bingi ki ngam jungi kumbangi rui ma pi kresni ngi arwaja lami shaga jing penshoy henry de penlai jangi na kabasne amen kublai komaria kabadab de kechingai utrai dan batpa balakarku ye pa na peneng kentei balakarku yo so ko chong pau jisu komaria bako yokmi chong blai tuduai na kabanta chingi kanong pop nanta bharakapor kechingi amen kaburam au pa badakon badaman sem bakoj kumba kalong kumba maningkong kumju menta badbara bo jinom la jinom amen Tong ini aduai na kebenta keburam jong kekerteng jong me kotrai nga lapan menta da kejing kemen ya kejing maya jong kejing ngej ban ken mau ya kejing lengkus nem jong kejing kentang lingdo yanga kenang bangan long ha kejing shisha ya kata kabalakta hakur kom bamayan ha kane kejing kenya dau kris utrai jungi Amen. Utrai dan rengkat bat pi rengkat bat ublei badan bor baro unkur kuye pi ukpa badakon badaman sem bakoj Amen. tolai suk ij basi syakri utrai daga jingi ij jong pi markaliang Yesu Songo yau yaule. lei Laispa arkuar. Laispa arkuar. Ganyai Yang mitrai tu ya lam yang no Rayos no suli jong mi Ni ai kot yang na Wala da kining ben kyang Kia le persyo Ganyai bud yang mitrai tu ya lam yang na Buram haupa padukun hamat sim bakoi. Kumbak lalong pamingkong kumjumenta paparabot junam la junam amen. En je ra je trai Jesu Christ. Junam la junam amen.